bobha man gipor usutan ulong musniu ban man gipor hey ulong ubabha bogi jing yaro hadonu jonga lei ulong ubabha apneng jing dom kami ulong jing shai jonga lei ulong ubabha Watching his name, watching his name, kilom yaine, Batman om kucho play along, hallelujah, ubabha, ubuki ching yaro, hado lo jonga, play along, ubabha, play ching dom kami ulong ching sha jonga, play along. If you're walking through the valley, wait. If you're walking through the valley and there are shadows all around, do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. Amen. And if you're walking through the valley and there are shadows all around, do not fear. Do not fear. Brother Sunny, He will guide you and He will keep you safe and sound. Sharing. He has promised to never leave you nor forsake you. Sharing. For His word is true. God is good.
มีผู้ลงจริงชาจงงานPlay you long Play you long Kau irai lang Irai yang buka second verse Empat bar Ni lom bom Ki bom don hom Rei u yap yap li yangi Bendap ken Tu men simba kun Mentangi la ken ban plan Bajing ichong Bajing is name Bajing is Kilong yai ne Kilong yai ne Babang om kut shu Play you long Ubam ha Upluki chin yaro Hado no chong na Play you long Ubam ha Am teng ching kum ka Min mu long ching Sha chong na Play you long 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 Play Say you it long Play you long Play you long Play you long Play you long Ubab ha Hallelujah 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 Kau ini pertasa utrai Hallelujah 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 kau utrai Dalam dek jing pha ke jong me kau utrai Dalam dek jing sen ai ke jong me Dalam dek jing map ai ke jong me Lapen kelad pe yang ini Nilong ki bayap ki barem ki bajot bapra Nilong ki badap daka jakhlia ka tengit Ki dono chung ki yong klau Andrei trai ki dik jung ba ka jong me Ka ba khring yang ini Ka ba lam ni trai ma ai ni ka jing ai jong ka jing kala ka bumut Nginum la ban kala bumut la da memem ai Yang melak ban yo jing penem la da memem ai jing penem ini. Hatu kata kam dek jing pla ka jom me ku trai. Ni im man la kasngi ni ring men sem. Ma don ki wei ki pathiak men met ba ki kim la shu ban kim step. Ring dang don ka ni ka por. Ngin ke bin ro eme. Nyai ngu eme nam tai ke paro shimet bakum ka palang. Pemlaya lami hidup ini kapor kuno ini klimat. Lada kam dei ke jing pha ke jong me ko try. Kan dei ke ipat. Melong lada ngilong gi pamei ne me melong obaye ne. Haleluya. Imdon ei ko try banong. Tanggawe. Haleluya. Ishura ki kti shame. Ni pen kraw ya me da chingwa ni rala kikti shame pe kikti ko tra bi ra shame ni pen kraw ya me da Say sin. Ni pen kwaya mitrai. Ta jingwai. Ni rala kiti shamitrai. Wanya ro ni pen kwaya mitrai. Ta
Ondang coba kembali, ondang coba kembali. Ibn Kaya Mitra
cobaku mami ondan cobaku mami ondan cobaku Ladang iwat Shilingter ke jingim ke jongi Minum syam bekumami Ladang iwat ke bom cukut barok Minum syam bekumami Ladang iwat Iki bejrong tam ki beneng Ki bejeliu tam ki duriau Namingi syasabi Minum syam Ubakum mami Syimat Batkum kapalang Ngipin benar ku try Baam dan syuk Ubakum mami Ublay ubangi syakri Ulang ublay Halaki blay para Yes Halaki jengpang para Halaki bor Berkihima Powers and dominions Amdan ubakum mami Ni sarang Ni bos Wi itu ime Amdan ubakum mami Melang Bakra Melekam pela Ku try Amdan coba kemana Amdan coba kemana Melong bakra Atu nang don tra bakam kraw ni Amdan coba kemana Amdan coba kemana Jesus Jesus Hallelujah Hallelujah Jesus Hallelujah Amdan coba kemana Oh Trajing don kejagaan itu Rangi buram ke cinta ke cawe. Haleluya Jesus. Nalak bakara. Supasiau jutrai. Keren jutrai. Peleu jingi jutrai. Kat bu mensim buku yalan nabi. Tragis. Shim kani kapor shimet kat baga jimtam kana yahan. Just speak to the Lord, speak to Him. Shukran shautwa. Shukran igintin jang jingi chubo I champi. Shonong penem champi.
sayangi nakapungti ako. Oh, we speak to lover of our soul. Our Redeemer, my friend, you are. When you try, cookie, bite lang u try, crenshaw u try. Udon bani, So beautiful, hasenda jongi. so great, glorious. Oh Jesus, Oh, Jesus 이제매 marvelous, 이만해 야매 이담심 야매 이르와샤매 가쟁과 we live our head. 정가쟁이 정이 이 엉망이 이야야매 밤이라 이추와이 할렐루야 맨방이 롱기 넘퍼 이 롱기 버젓 멜라완 인양이 합된 가진 젖 가진 프라정이 합된 가진 범라 징레란 정이 멜라완 타야 가던 우정이 반미라 엉망이 렁기 정미 아트와이가 아이고 야미 가 아이고 야미 Hallelujah Jesus Oh Jesus Oh Jesus Kan you try me po Kan ini special moment ano fi kan po ka ba O try ko aban kan Yes, Try him man name with an everlasting love. You love us first, oh God. When we're still your enemies, Try you came and died for us. Kan ini ka por jam ko try Mr. Worship, Ka por jam me bigi pray ki jam ko bigi kun ki jam with a heart of thanksgiving. I will bless you. I will bless you. Oh I will bless you. I will bless you. We got In moments like these, I sing out a song. I sing out a love song to Jesus. In moments like these, I lift up my hands. I lift up, hallelujah, Jesus. I lift up my hands to the Lord, singing, singing. You, Lord.
Akum kini hipo. Akum kini kipo. Narwai kajing ruai. Narwai Kajing ruai jing ie chau jisu. Kajing ruai jing ie chau jisu. Akum kini hipo. Akum kini kipo. Ngaral kikti. Ngarala kikti. Ngaral kikti. Ngarala Chau tuai. kikti. Shau tuai. Panginoon, naong ngai jami. Naong ngai jami. Panginoon chau tuai. Naong ngai sisi. Tuai. Ayun pandang yung iijami. Biar semua jadi semua panginoon tuai. Biar ka jami. Kajami yami. Mangiijami. So ni upor utrai u pu samke smile changi wangi ong ai he de try. Thank you Jesus. Amen. Amen. Haleluya, yero yu try kapor kala nang yaj tang ba kasngiru kala nang jrong kam long suk ma ki por telang ki bakham mansua ki ba sau baji sau steng la kredum tengin ya shang idon ka yeng ka jong try. Haleluya. Tengin ong light lut ngin kemen ha bangidon ha ka yeng ka jong try. David ong la kemen ha ki ong yang ayang ngin yele sa ka yeng ka jong try. Nomor kapor ni poi siya kaktin ka jong ublay. Suang ini asngok tin jong ublay sa isin ngin duay. Pangayang ka nga kalipmat. Man kren kaktin ka jong me. Karkun kong ingaw bakren bat ini baro ki basngap. Haga katanyo Jisu. Amen. Amen. Ngakwang ini pai bat nga sipor. Ngini kam ti jeliu ya kene kadekot. Nakasiti ka jong apostol Paul sa kinong Rome. Pra arpo pra. Kabaong kumne ngap ha. Bat puli mapiru. Bat lakalong kabala play kini kidukot. Upol ang kumne. Bat ngiyatepru. Ba ki ay baro. Bat ngiyatepru. Ba ki ay baro. Kamut ki ay kita ki ay baro. Kijing kendu kijong ubangek ne jong kabangek kijong nga jong pi bat ngia tepru baki ay baro kia trailem ya kaban panbha ya no ya kita kiba iit ya ublay kita kiba iit ya ublay ya no ya kita akan kiba lakot kat bakum ka jing tmu jong u na maria kita kiba wila itu lupa ulat tmu lupa ru banlong kiba sidor kan bat ka dur ka jong u khon jong u ba unyo along ubalakhan kong paneng kiba bon ki para bat ya kiba ulat tmu lupa ya kita ulakot ru bat ya kita kiba ulakot ya kita ula penkesan ru
te ya ki ba ula penkesan ya kita ula pendan buram ru. Haleluya. Haleluya. Upol hang tu. Wong bat ngiat tip ru. Uklam ong te ngayo asngau tu pi. Wong kibriu ki thu tu pi ngayo ikubor kuntang tahun rai wong ngatip. Wong ngatip nomor kata habang ni ong bangitip. Mlak ban salai yano yanoru habang ni datip. Hata ong dai ne em ne. Haba ong ngatip kamut fitip kan dari da filit nang ne ka sibil ka don chano ka laban ka don chano ka takadukan ka. Haba ong tip kamut yum dai ong ngasyu asngau ne ngasyu antat ne ngasyu bena. Upol ong namang ngayetip ru. Namang ngayetip ru baki ay kay baro. Kamut ki ay kita ki ay kay baro jer kerteng mapi. Ki ay kita ki ay kay baro. Kat bang syutho hang ne. Ki ay kita ki ay kay baro. Ki ay kita ki ay kay baro bau pol ong hang ne. Kila bandai, ki jing ki jingele kita ki test and trial ki jing tenju, ki jing ja ki jing yashem, haka jing im jonga bat jong pi ki bangek, ki ba sngau tanat ki bam sngau tanat, ki ba kemen ki ba sngau si, ki ba tiang ki ba ketang, ki ba dum ki ba syai ki ba do nong ki ba yo nong, ki jing or ki jing hap ki jing kelon ki jing betut snap kaj let's say ki jing ayat tikrstan, ki briu ki ba temu. Seneu yang ngila na pi unu kiba ngek kiba penduk jingkermen yang pi ban nyat badu try ban penia khlat ya ka jingat lenti ki jong pi badu try ki jingjah ka jingim jong pi jongi kiba ngila ban sngo thu bad kiba ngimpat la ban sngo thu shispa na ka shispa abo polu ong na ngatip ru baki ai baro kamot shispa na ka shispa mdai khandai phok khandai pen khandai tang bai si ponte ublem tip shu te ka jay kum to hare bong baro kamut shispa na ka shispa kinya trailer ya ka ban penbha kan periu ke ke bong suitan utmu ya no ya phi na yang ki bangek ublei ong mlele tang ba phi yai ne hanga iet ya nga ngan penbha ya kata ublei ong ngan penbha la phi iet ya nga wan sanga Prebon pat las niu nginang jenga chuna ublei jot ke jingim upol ong namang ngiatip ru baki kay baro ki trelem ni keban penbha upol ong ngatip nang tak si ko rin ong namang ngitip ong namang ngiatip iki buit hap ki jong setan ong ngatip natkada ong ngatip da phila pulis su sibet nang tu dekhot ke lai phuwe te lai persan te hadu ka bakut u challenge ong Wei balaan penyeklat yang anak jingit ke jong try pat maru ong ala adaptif ladawan ke jing na ke jing le na ke jing tenju ke jing jenjar baro ke ka jingim ke jong phina ke jonga wong naman ngalatif ngam lele sho u challenge mdan manumulan penyeklat ini ke jingit ke jong try ini ti benya bat ngiatip ru tong ini pla what you confess you possess tong ini pla tong ini ong bat ngiatip ru baki ai baro kia trailem ya kaban penbha yanga kat bangadang iet you try haleluya bat ngiatip ru baki ai baro kia trailem ya kaban penbha ya kita kiba iet ya ublei ya kita ken kibla khot kat bakum ka jingtmu ka jong haleluya ngiatip ru upol khlem ong ngasyu asngau ngasyu bena ngasyu tharai ngasyu antat harei ong ngatip haba ong tip kamut lati kena kamut mla su banya batai start na ba phinya ha mla su ba phinya batai start ma phi kai bang ngatip na mangal adaptip himla su ban syukur yang ar kawai pat upol ong na mangyatip ru baki kay baro kanya trailem ya kaban penbahaya no ya kita kiba iet ya utrai umday ya unu bam iet ya utrai he kan shu bulan shu trebi ka babhanam ta jangki ho ni aingu ya ublay bau blay kadai ka jingi ka jong blay ka basdang ningkong ya una beneng seperti ni jirwai te ka jirwai nga iet ya me mela iet shua ya nga kajing iet kadek basdang shwana ublay teng ni baklay ong te nga iet yu try ray de ublay shu bla iet yang tin jong blay ong man bang dang long ki ba pop ublay
ula jet ngi ula pan em yang ki ai baro kin ya trailem ya kaban pan bah ki ai baro ki jing le ki jing tenju mangila jer kerteng mane ki bre ki batmui phi kum to ki ba mut ya phi kum to ki ba kawang mau ki ba kuang kti blei wang mlele ki kawang mau phi ha ba phi ye try lum ki mau kin sna footstep sna kenro ki kawang kti phi ki to ka kti kan pen kelak krim aloe vera ka bas mau bi hantam ki sngi ki ba ha ki to ka kti kan kelajing ubi pen ban kat ba phi ye nga bat ngia tipru ba ki ai baro ta ki jing ke jing le ki jing tenju ki bawan ha ka jing em jong banget ha ba uiet you try u blei ong lele tang ka ka condition ka long da phi ye nga kin ye trailer mi ka bat pan bha usui tan thmu ka bas neu phi hin rei ha ba phi ye nga nganum sha ngan tre ngan penwan duri kita ki baro bu sultan dan manu ki batmus ni phi ban pan bha pat ya kita ki baro ban ngayu i ba phi e yanga ka condition ka long hatung i ne mi try ka jingit kam dai ban long tang siliang kam dai bau blai i ngi pat la ka jong kamon teng sit bakla biriu ndak la pop kila dikat kila le yong blai i yanga hoi i tang ba kwai phi phen kusum sa ka pop kti ka jingit ka di ban long baro arliang ka jingit ka di ban long baro arliang ublay syangi bat mangi sa ublay ka di ban long balance kam di ban long kias siliang ngaken mau mun syak por bangi dang ju pen haircut kudi la laj syuti exam na du November tu last week November la ta December la dei por pen haircut kudi ni ju shna kot kudi nang ta dang yo ban shna tu kot kudi ka bala pen biang bau tu sit kemun da pen hair setei kedun kepor ka ba da biang kala air bu nak tu kala tai kot kudi ka poi bisa tei le di sya so seying sawan balai kalong balance harai ka tu bom long balance par utu nong pen hair kot kudi ra sukum ne bro sisngi sukum ne lapang sa keterpeng ruk kot kudi suhap harai habalong balance kamot bu i tu ka latai ka pen hair da biang kala air setei ro kamot tukot kudi kan ne bai kum to ha ka jinga dai ka jinga bat ublai ro ka jingi ka dibat long balance ublai i yang ngi pat la ka jong kalenti em ka tin ka jong ublai ka ong ha to arngut kin ye hai lang mo amos lai lem da kia sngo thu jeng mut ka mut lem da kia i teng ha ba i bon sien di teng ha ba i mlap bas ngo la da poi la da kut ka jinglek jangi la da kut ka por ni ka jingi thuk hana ngolap bak ha menut ting mani khlat ro kata kalong la da ngi i yu blek Yai lenti ka jong u enok bat ublay u enok u iet ya ublay udon ki khon ngila pulih hang to hari ki khon kita ki yu barok kim long ka jingwit ya u ban yai pat bat ublay mong teng ni ki khon pin wit ingat ngam yo lat chu ban yai bat try rei ki khon kim long ka jingwit u enok ban yai bat ublay u iet parat ya ublay bat laong ba kidon ke jingit ho le sim dam thom kana hang dero kiong bad man kapor ublay juan ka sing jong enok u enok ru julet ka sing jong blay deran kapon lak miet
enok le kai sing ublei ong tawat le chpa shu si yang sa no bat nga man takas ngi bat nadu ka takapor enok umon shu seperti kano kalong was ngotanat enok ulayat lembat ublei khot yang ngiru ngin yat rengkat bat u hapadeng jeki dikis ngi balai bau it habau ublei it yang kwa ban yat rengkat bat ngi ula thau yang kadur ka jong u ngilong ki khon ki jong u ngong shui ka jingit ka de ban long baro arliang kumalong kapun mday bau tu ni subu ngang la phun ni ha yi du yu shu ngap bai tip sam thia na yum tip hari kan long baro arliang ka jingit ka de ban long baro arliang ni sha ublei sha ngi haleluya ki baro kini trailam ya kaban panba ya kita kiba iet ya ya kita kiba iet ya la dengi iet ya ublei kai ka jinge ka bawan ha ka jingim jong a jong phi ublei ong mlelei kita kini tre kaban panba kandawan kamiet mlelei ngasa pensyai ki jinge kita baro ngan sa solve mga ong ublei ya kita baro kiba iet ka kamram ka jong phi ka long tang ba phin su iet ya nga ong ublei mday nga iet ya phi ma phi pat la ka jong ka parthei ka condition ka long ya kita kiba iet ya ublei ong kita ki jinge phin ya kendo uji su khlam kular ya kalenti ka basuk na du bing la padyang yu tra jesu harai ong kawat ka jing suk nrai kawat upol Timothy ong bagita ki mon ban imru ublei ken sale ben wat mut bangalapad yang utrai Jesu are ngan mat be jing sung re jing e kenwan are peding kita ke baro ka jing don ka jong blai kan don ran kat bat phi unom e no mar la kular ong unom e no ipi dal le ro habo iet kum ngen su e no aba ha be jing e kum ngen su pet kata ko bamla ban long haleluya ka jing e ka diwan long baro arliang tin jong blai ho ne sang to bau blai la iet kata-kata ko percaya la itinoi khon la khamar wa ngila landet ye kato blai wi iet ye ngi upol ong atip apostol pol ong atip baki ke ibaro kini trailam ya kaban panba haba ong atip amor la dep yo i nat kadao wong e ban pan ya khlan ngi ka jingiet ka jong ukris ka jingiet ka jong blai ka hau kris jiso teng to mentah sebut nuksa kum ni mentah ka film lena ka serial don u director don aktor aktres dai ne am kum ta ka film don director dan aktor aktres ki ba akhang to ti ki baro ken biang ka film lena ka serial kan internet dai habau tu aktor aktres ki akat bakum ka tei ka jingkwa ka jong director dai ne am ne lada bakla kamut klafir enteng haka jingyat lanti ka jingi bat bulero ni bakla na kamon ka jong blay ni sa susanya pat haka bok kano sip ong kaktin ka jong blay dan bok rei blay ong ta buang ngatip kay baro kanya trig mo ba piit yang ublay belong director jo ka jingim jongi habi ni ak ngile kan kaktin ka jong blay ngi im ki baro ka jing ublen penwandor wat la kalong ka basniero ak por Christmas ni kanung por ba shet cake teng la pan khre kom to kedon ki jing baklai khon la ong te mei la sei kemi ba shet yu mei la bakla tak sini kum tan tau jing khre kum ta te kemi long tom lei sule na kum te kum tam tan to sibet ladap khambang pan ban tau cake ba bakla ro mar balai tu kemi tip abi yetu ba ki khon ki thu ti jing bakla kumju mangiru sau blay upol ong mga tip iki baro kini trailam ya kaban panbaham dai ban pan sneo usuitan de thumun pan sneo kaktin jong blay on this post usuitan unwan bantu ban penyap ro ban lute ban penjat dai upol ong ngatip mangitip ru baki kay baro kini trailam ya kaban panbah ya kita kiba iet ya ublay ka condition kalong compare kat nungi sniu kat nungi jot kat nungi bakla ka jing jongi habang iet ublay ngile sa ka jing don ka jong blay ublay ongan pan bahapat ngiyatip
upol uang namang yatip biki gay barok kini tray ya keban penbha ya kita kiba ihet ya ublay upol uang la adaptip uang ngatip utip igaktin ke jong ublay upol utip nadu balay uang ngatip uang namang yatip ru biki gay barok kini tray keban penbha ya kita kiba ihet ya ublay ngangit bawa upol ula page ula study ke Bible nadu Genesis hadu lesen dam pot puli makadah pu jing pen pau du namar kat bentoi jing pen pau upol la syayap no la syak krai clear no kan ka jing puli ki jing wat ki nong wat jing start ki ong ba ka shithi ka bakhat do tam ka pol utho ka de ka shithi ka ba ar jong Timothy bat un sa syak krai clear syak set ajil syak krai clear hok patchan nero hang tong la ban ong ba upol luang uyo iya ka jingim jong ki khun ki jong blay nadu unowa kumblong mane ter u Abraham nang ta u Job nang ta Daniel Sedrak Mesyak Abednego nang ta tu barok kiri crowd ka jinget ya ka jingim ka jong David ulayo ya ka jingdon kat ka jong blay habaki iet ya ublay mju eno eke uladep yu polong ladep tep teng ladep pule namar wah ka por empat pediang yu trai dong don kata kanyam Judaism jong uru ulang bominat ulang bostat ndaw lap ya semle yu trai jisu kanti sa Damascus ulanang kampule ka tin ka jong blay wong ngatep what shall I show yang nargadaw ka tin ka jong blay Hosea sound real kong la penjot yu pai lang jongan ambar ka jingbom tip igak tin ka jong blay habang im tip igak tin ka jong blay ngisya ya lam bakla sa salai lai khojat hakinu gi bor ki jing hikai bakla ju ki brio ong upol hanrei upol ong ngatip apostol Paul si ula puli ka Bible na do Genesis hadu ka bau tholas ar Timothy ke sthi ba ar jong Timothy hang to habo wa di ki briu ki jong blay ki sania skem ha u yo I ba blay mju e no yo hallelujah nda pule dang pule ki to ke sthi ngai I tung su pule khniat singap ka sthi ka ba ar Paul Timothy namar yang ala the no lupa akum ka jing aingo di bat kata por ka jing lek no jonga kalajan ngalaya le ya kata ka jing le babha ngala pendap ya kata ka jing pet ngalari ya ka jinget na do menta yang ngala bu ya ka pan sngat ka jung ka hok ya ka bau try tau nong bisar ba hok un ai hanga hak kata ka sngi bat om tang hanga Henry ha kita baro kiba iet ya ka jing mi pau jong u yen pulisu wakandai ro tu pen kloi banwan shen sanga namar demas ula eno yang abat ula iye jangan ka perthai ula lech Thessaloni ukresen se Galatia Titus dalam Maltia tang ulokas bedon lembat ngato sim ya umak to yalam lembat me namar ulong ba mentoy yang hakikam ya thukana modah ke kam yalap ke ministry Henry utu kikos ngelap ha sha Efesos katu ka Jacob ka banga ino hatros bat ukar pos ka ba haba mewan to warlam ya kata ya kita ki kitab khamtam ya kita ki kot sni ngap habo Paul don hajil utho su Timothy wong ka sngi ka jinglik no jonga kalajan ngala pendep mong dang sakut la pendap ita ka jingit pet jonga ngalari ka jingit dari ka jingit ka jonga shoblay nado ka to ka lenti sa Damascus nga khanam paidin ngalari ka jingit hapdeng ju ka jingit to baro ka stiwo tho su Timothy nang tawong ka to ka Jacob ka banga I hatros baru karpos habay mawan to warlam lam yakan marka diga portalang ka bakriat mensua 4 kriat dang diga porsyet dang I ka yeng jong tu karpos hatros remta bakriat ngadon hajil ka jaka ka bakriat ki bale research ki ong walam sngob hase na mangala kriat ngala sya lebeng stangkat no nga sa sya paniap
kata kadai ka jingat lenti ke jung apostol Paul Henry ngi ai ngoi oblay bahwa Paul utho hagistish room ship ho khatway namar kata ka jing tho ka ong ya unu baro banget hau on pen le ran bo kho unu banget hau on pen le ran bo kho upol haba uthoi ke banget po room upol haba ula puli nadu Genesis lese nang takti ki gospel ki kam ki apostol ter ula experience hang tuai ke ba boleh ule ya ki syakri ki jong u boleh umju eno mar kata ong ta baru ki bang het hau onom pen le ran bo kho unowa unong yarap jokahok tab Genesis long ba hapadeng jong ki baro ka jing sniu ka jing put jong ka parthai unowa usnai ke jing leng unang yarap tat biki riven kelak ka bamut sha iben umdon nang yarap lem ta ka jing leng ka simpor si spat house nem sha iben henry unowa ujaine bantau ke jing leng ki bri ku an kren benji ule sia bathau le jaka balum hangnu ka kan slei hangnu to slap yu sakren ben hari ujaine Paul yoi ya ka jingaine kanung noa bat ublay pen slei ka perthai syukular kai aktien ka jong blay ka kular jong ukolong hooi bat amen nang ta habo puli le siu apostol Paul la puli ya ka jingim ka jong Abraham ublay kular manong icon rain la sis pas nem rumyo haru ka klemat wis pas nem sakaya u Isaac ublay habo pet ya ka jingim ka jong Abraham uyo iba padang ka klemat ka bala dua jingkerman hari ublay umjo eno yo kita baru kita ngej hau ublay jom peleran bo kho habo apostol Paul siu puli ya ka kitab ka jong Daniel hapdeng juga jinge ka jing tenju baro habo upuli pang kitu ki khun samla Shadrach Meshach Abednego hapdeng juga jinge baro baki ki kendo ban ya bam ya di kitu ka jing bam seim ban mania blay thau lami ka ordar ban hap ban dem ya tu ka blay pentadura tang shu yo sngo ti jingput jingtem baro Henry em ki bats kami ka jinget ka jingit ko ki yo blay apala berat iki syakapung ka ding upol yo i bakine ki bats kami ka jingit ko ki yo blay kim sim lalong kita ki victim la kita ki mrau ha ka ding ban shu ingkong no apala berat yu Daniel hakram kising upol ya i ka jing dar kat ka jong ulai la de puli ong na ngatip ki ai baro ken ya tre ka ban panba ya kita ki ba i ya ulai u Daniel habo i ya ulai trai ublay un ong to te Daniel un kelacha tani no khamat jong thiu sing the po yu em un long jing bam kai no jong thiu sing em Shadrach Meshach Abednego ha ki ye ublay ki bats khame ka jinget pi trai ublay nong to ha bye bye ngat ngam la le ai re em Daniel Shadrach Meshach Abednego ki bats khame ka jinget badi ka jinget ka ki don sha ublay jong ke bat habaki bats kamera ka jinget hang to usim Darius im no bakhan nasar panmi ba ulay wan bani syam yaki habaki bats kamera ka jinget kan ki ka jinget kan ki sha ulay wan syam yaki ka ding kam sim lakta sim la dan jingsma bat lami ka ordar baong ba unu ban keren persya ya ulay jong kini jong Shadrach Meshach Abednego en kelasan rum lut baro kamot penluet nang tayo Daniel unu bakran persya
Yo blay jong Daniel. Ki brio baro hakahima kinhaban kenyo how blay jong Daniel ngap. Mensua mbenai ai roem yo blay jong Shadrach Meshach Abednego yo blay jong Daniel mbenai ai roem ki brio. Harai leng ba jong gitu ka jing tenju. Ki jinge ki lawar ding kram ki sing la benai ka nam bat ka buram u blay jong Abraham jong Daniel Shadrach Meshach Abednego. The size of the problem determine the size of the reward. Ka jing jo ki jing tenju ka kham krau ru ka ta ka bainong le ka pain singat. Teng mangitang bawan ki kendu jing ibaret. La khnyom la phai din non oblay ngi khmi len ti ka ibat. Tang class 1 room kwa le school shoe tementa kwa metric room kwa pas kwa long yupat. The size of the problem determine the size of the reward. We brave jong oblay. Jing kinwan uji su klam kular tang ya ka jing suk repring jung kita ki ge baro ong hakmi an lo rekat bat phi hadu ko bawai no ka parthai unam e no yang e jing kinwan han rai ublai ong haba phi e nga ngatep mga bansal yang kiwan ka to ka liang ho jisu don kelong jai baro ublai tep hallelujah. Jing ngosi kenwan reba phi je ublay tep phi kan mau ne haba yap Lazarus lali ya thu Jisu hakapor badang pang khat we yo anis lai yong kum no ki bala yesem yu Jisu ki ong ko kan rat utayo ba mi ie upang stangkat tu kan sengi palawan yesem ko kan rat Lazarus layap no. Dalam itu Yesus, dalam kamslam Yesus nuan hadu belatep Lazarus, belatep Yesus ulet, lalong kajing yang beriau, dalam let saya kajing tep, Yesus lalong bau yam, pergi bersenderan hang tu ki beriau baru ki bapentu ki ong hakmi kat no uihet ya kajing kajang ublay kajing kajang Yesus Lazarus kam day Yesus Lazarus pat em kano siliang em ka Mary Martha bar Lazarus ki iye utra Yesus nat kadau man ka por ki ulet sing joki ki penbiang ka baham kadi hang tul sakhi bo Yesus yam ki ong hakmi kat no iye yo laput sausngi kat ngkat jinget jong ki jiu ki ong ba hadian saus ngi lai sngi la se ka men siem jong no briu bayap le se kan dang don hare ka saus ngi tom la le esho ka jinget jong ki jiu ka long ta la du jingkermen hare haba ka ying ka jong Mary Martha ka jong Lazarus ki ye utra Jesu wat la po otro andre hadian ubi bat kalong ka buram ikan mau ya tu ka jing khawai tho song korem abala khot yo Jisu sai tu ka jing khawai nga pulih hang tu ka bha be ki khot be ki ye yu tra Jisu lam dau Jisu don tu ka jakala pau ka jing le ran tu ka jing khawai abala lot no kawan kai ka jing he wa ngila bani kendo le sim don khau ha ying nam don e ru ha ba phidang ye yu tra tep tep santli puatli dokha utrai tep kum no ban le ki kamba kat no tami ki jing dan kam ki ta kawai ka condition kalong kita ki ba e you try sia thu ye ka jing e ka jong phi chung try nga ye ye me phi pang try nga phak ye thu chu try Jesu khat wei at pra Matthias wong ta wan hanga phi bar ki ba thach ka kya ka jing ket ngan pen jam ye ki ni le chou blai ni sam ye ki jing e ka jing le ka jing jong ngin le chou blai in let show lay Shadrach Meshach Abednego ki shania scam ki bad scam ye ka jingai at kadaw kitab jing penpau ho blay Jisu u angel jong u ki balang u tho bad scam risk scam ye ka jingai bad scam ye ka ta ka ba bha ka balang hapo
Kia tera bat scam kita ka bapadon bat scam ka jinget kan ka saublay bat scam la se phai ki jinget jari kendu tang ba bat scam bai bat pelaj bat scam ngi ro pring ki jinget kan wan ngi bat scam you try na ki pen senjorno bat scam ka jinget ai ka jinget hallelujah hallelujah Ki barok ki tray ka pen bhai kita ki ba iet ya ublay ya kita ken ki blakot kat ng jing tmo ka jango ki ba iet ya ublay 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 bat ngia tepru ba ki barok ki ken ya tray lem ya ka pen bha ki bri ki ba sniu ken long pen ban ki nong ya rap ya phi wan pen ken long pen ban kita ki sakri ki jong ublay maru blay wong ula ban penlongwat ya kala ero ka sakri jong kan utam kibrio ki barok ni trailer me ka ban penbha tang ka way kalau halor ka condition habang iet you try ni bad scam Nata daw apostol Paul wong baro banget hau nang peleran bok ho tin jong blay kong ngam yu ibu tawasan ya hau try hau blay nyo ka jeng leran ublay penleran kita baru besarnya hao ujub simladu no ya ka jingiet ka jong hau blay hapdeng juki kay baro kabla tenju ya ujub sultan ulawan ban simlut baro ublay usya ya ban tenju ya ka jeng long bet ka donut ka jong ujub yap ki khon satu nang ta ki masi ki baru ki jingri baro ki nakaspa mdon SUM kalok ka ong tim no yo blay jong me yap no kamut kalok rum don shu senda jong u lada ka perthai baro kawe ka ben yo kpa ki khon yo kpa hare la dawan hayeng la da ilok en ong to phi papam lele dan mile dengan yu kamut dang singan ta ka pe kamut dang yo man sim hare la dawan hayeng ka lo krukong tim no uble jong me yap no mdon shu man manu kaliang ka jong o mdon shu man manu kaliang ka jong ujub hare ngi ka basa ka jong ujub la kliang lut baro marbalay la iutung la to jaw ki parlok jong uday stang kiskan hot nyaw sngi ti parlok jong u elifas u beldat bersopar kiwan ki syas ngabet haray nyaw sngi kem sngola shu hadu kadon ka jingbakla haki hagi jaka bakin shu tang bakin shu syong bet ban pensengan ujub labyang haray kadon ka jingbakla haki ki sim bak to ka jingpang to jaw jong ujub ka de ka pop ko jong ujub Buki khun ke jong blay teng bangi bakla baki way ki ngat ka jinget la dam bakla ban konsol ne ban pen i ki ban ya selok ki kan long ka jing bakla kan long ka jing smosi ki yong i keno pen ban o ma phi kom ta ngi keno ki jing bakla ki way hari ngim dei ban le kom ta kini ilai ngot parlok be i jong job sitayo ki lewan ban ya sa jing it ban kelan de pe han rei ngolong iru namar ka jing sitom kadang jengai kadang simpor ngula sya ning jing tag jing tenju las neng pen ban ba kita barok ka jing e jong ujub de ka pop ka jong ujub teng la dang ibakla ban sneng ki way de ka ban long ka jing ku ngindo pen ban yake ai ka ktir bang kren ka long ka jing ku ki way ujub susya be ha ka ktir ka jong blay ha ktir jong blay mdan shu mano ki perlok jong u lai lot sa stang marway kay ka basa ha ujub ka long ka jingit ka jing uyo blay kay ka jingit ka jing uyo blay hadu long ba ujub ula dulot baro sa tata ka jingit ka jingit ka jing uyo blay ba wat ka lok kong tim no yo blay yap no ray ujub ong em kum no ngala ban le ta ublay ba ai ublay ba sim long blak ker khui ka teng jong try hallelujah Padang juga jingek ke jingek ke jing tenju ke jingek lenti kristan program jongi. Padang juga jingek ke babat ya ke jingem jongi.
Kadi ka jing it. Kababati Apostol Paul di ka jing it. Natakadaw challenge. Wong pulisyo kas pralay puway. Kumnote ngani ong yakini ki ai ru. Kamut ke kita ki ai ru. Ngani ong syo kumno ken penjer kerteng syo ke kita ki jinge ka jing tenju ki wan pim jer kat bajer. Kinai ki baro. Lada ublay ulong nakabanta jongi uay banyale yangi. Lada ublay ulong hakalyang jongi habangi iit yu ublay. Lada puli yu Moses kaduri au basaw ko bamla di Kibril. Riba kawa Jordan. Kenro Jericho. Klem umdan ka bamla bad ublay. Upol ong to jer kerteng ki baro ngini ong yikini ki baro jer lut. Okay. Lada ublay ulong hakalihan nakbenta jongi uay banyale yangi snap. Natakadaw ko was ngantam haka jingim jong ubriw jong ubangit laga bangit kaday hanyidon haka ktiba haka mon ka jong ublay. The safest place is to be under the perfect will of God. Ubriw jong ublay. Umday haka mon la jong sa susyanya haka nosip ka haka bok ka nosip ong kita proverb. Yang ta utaw bam simla benot wat yu kun jong uhiru hanrei ulai tino na kabenta jongi baro kumnoti un om ailem ru ya ki ai baro hangi wei ban mudoi kita belajit jong blai dei blai ken ban penkesan wei utaw ban penrem dei kres belayap na kabenta dei kres belayap sisa khamtam ken ubalam mipat bat bulalong ru sakakti kamon kupa bayaya saat na kamenta jongi. Way ben panya klat ini dekat jingit. Ka jong ukris. Ujer kerteng lot hang to. Okay? Kalanot lani ka sipa, ka jing penstomben lani ka jing tengan lani ka jing lengkhoit. Kito baro pulit hang to, ki jing penstom baro ka baulay dep yo iya ki senran ki jong Jisu ki basale ben ka to kapor. Ula jer kerteng baro rei wong ba, namar ngaladep tip de. Kini ki baro kin mala panya klat ni ka jingit ki jong ukris. Wong ladap tip hinday kerasa kum noro narkadaw prakat praong namar ngakhen bakata ka jingsa sitom ki jong ka perthai sngi ki bamenta kim long eru em menyadu jor bakata ka buram ka ban sapau hangi ladap yu ilupa ladap tip lupa ke ba walau sa jing eru ladap tip ki beri ku ladap lupa kato ka story kato ka serial na kato ka yu baro ka film ka yu kumto kamut ting teng kita bompat tipat ani tayo aktor na wala sa kanjat wala sa yu ni dan bayarap dan bayu kita ikigang kilaya nyon kilayu ray utu director te utip baune baharo hadin utay gang na yuru un hap akat kung kamon ka jonga ka perthai ka dei ka jong play brio ki dei ki jing thau ka jong play ki poi ka ti ka jong play ublay usin syaro control tang mengin sudan ha ka ti ka mon ka jong play teng mengipat ni tu setan lele don pori ray suang mai try nga ie jeme metip katma no ta jonga Joshua ujap ya katma kejing don kat ke jong blai paro ila pule ki job ya katma de kejing don kat ke jong blai nak daw pol wong daw blai long hak leng wei ban pen klat i wei ban yele yangi Apostol Paul latip Apalah set bendi Petros dan baba jamin kejing kang keple apalah set bendi kam ki apostol yo Paul beri silas set bendi simno man sim song ni nga sakri utrai te nga mut ka tabaka en yo ka bam ka di ka biang tan yo ka buram ka biang ka yo rei sa set bendi pen bante sale ben ka nen rei ruaya ro ha bendi bat ki kenjri ki dekot ublay wan ya syam ki balai beki iet ublay umdai iet ublay nda syasat bendi patte ka volume ka jingero ublay laret nda dapu khau sistem ta de trai nga iet me ni kendu jinge patte isur ba iknai ba yan tu buskan ba yan nang tu na po miet jong pi ba duai bam jarum yo sngo Kapor kebadap ke uyu pata ane praise the Lord in rain lama jing pat sur laret hare upol wit sila sebagai dan padang jing bendiro
ki iet pi utrai ka jingiet jengki kane udani Allah badon syata syari nong wei ka jingiet ka jengki Syedrak Mesak Abednego ki don syari nong wei ka jingiet jengki yo blai kane bet laong ba ublay hawa me mesakri man lakapor ba me mesanya dari asu uklai kata ula ne man perlaj me na krem kising nya sentur jong sing haleluya upol ujer kerteng lut hang to baro wai man panya klat no yang ini ka jingi ke jong kres kelanot ni du baro hari hakine ke baro ken ngijap thiau do tau bla iet yang ni na man ngek scam ka jingap lane ka jingem lane ke angel lane ke nong sensar lane kita ki bor bu don bor lane ke ru ke balong mental lane ke ru ke ban salong mu ban sawan lane ka jingjrong lane ka jingjeliu lane ke baru pat ki jingtau kan omla kan man panya klat no yangi na ka jingit ka jong ublay ka bahau Kris Jisu bau try jongi haleluya abang ong iet yu ublay abang ong iet yu try Jisu ni iet yu ublay sngau ba abang ong try Jisu nga iet yame abang ong iet yame at daw polong mangatep baki ay baro kini trailer ya kaban panbah ya kita kiba iet ya ublay usoy tanu musne hari hatang kawai kalong lapi iet ya ublay wat le pop shania berat iki kuslay jong pi ya ublay oni le nagam ta jong pi abai kitu ki himan ki jong Joseph kila bushni Joseph la thep hatleu la say la de poi she Egypt bas ngau tanat hang to san pho ar pho hang to ko ongkom no sngap Joseph namar hadin belayap no Jacob itu kiman namar kile mut sneu ya Joseph lemut ban penyap mentang daw la long prime minister pat kila sep tieng yo on kle bai do yang i kato ka jing thang jong ui mat on sa mentan layap lai kpa te on sa tre jam yang i Henry hang to Joseph ongkom no san pho ar pho Genesis pi shisha pilala thmui ka basneu persya yang a Henry ublay ulat thmu ya kaban penbha ngap ya kaban long kalat kumba kalong hagari kasngi ya kaban penem ya kipat ba babon ladang yang scam haga jing tenju ka jong play haga jing yadai ka jing bad play ke jing e kenwan hare abangi ie you try ong ke barok ken ya try ka ban penbha ya kita ki ba ie ya oh ngin jeng lang hare klemat na kapor ngin jet ya ladi ka e ka jing dai jing bad play hatung ie shisha you try ujisu hadien bugla mipat aga duriau tai beres kitu gi sendran pedang ya khwai do khau syukuli bat yo Petrus medang iet ne am yang a u klem wat daw syukuli medang iet ne am yang a u blei kli yang ya tungi iet ne am sisai u blei iet yo blei da ka donot da ka man siam jangi da ka jingmut jangi baro ngilip ban yet jila de ngilip ban duai ai ba tin ka jong blei ba nga sngo kanom long tong yot sngo hare kalong sembai wa im haga donot jengi ban penkelador ka jingem jengi ke jing e kenwan nila bandon marway kumbalong Joseph syata syari Egypt ndri klem le pop teng dadon briu dadon ki nong ilam dadon ki pastor ani ngim jule kanu kanu bas ni wi kham hok ngi biang daya don pat bat ki briu ki bapat kaperthei ngi kloy ban betuit no banyak kernyom nak bat kapop rai Daniel Syedrak Mesak Abednego Joseph itu kim simlong kumta kibat skam ya ke jengai ublay wan ya syam ya ke tengin duai haleluya trainya aingo ya me ko pa namar juga di kesngi kay bang alakren ko trai ma me pensai ka donut ko tra blay penpau ya rapingi ko tra blay jangan binginang bat skam ya ka jingit ka jingi hame ko tra blay jangan trai ko mamela ong ko tra blay jangan na pedeng juga kita kay barok ko tra blay ka jinget ka jingkermen bat ka jingit ka bakham kraw tam ko trai kan long ka jingit ya me ha ka donut jingi kan long bangin rikhop ya me ka tien ka jame ko trai ha ka donut ka jingi ko pa blay be e changa ker khungi wei pe ke basngap ker khu yang ko tra blay jang bakren pen kala dor ka jingem jang ko trai nginom long ki jo ko pa ka jingirai ka jingibat me nginang khamit na ko ka sngi sha ka we ko try blay jonga nginang khamit me man la ka sngi ko try ban ki sngi ke bala dep ko try blay jonga
try ke jingek ke nuan ke try rewat ai bikin penya klat no yang tak jingek dai ke jingibat me ke tra blai jonga ngin sakri ya me ke tra blai be e jonga try adu ke singi ke jingwan ke jong me ker khui ngi wei pe ker khu pai lang jong me ko pa blai ker khui ke bangai baro ko tra blai jonga ka buram ka jingu ngi ai shame ha ka kerteng ke jongu jesu amen sebab yang tangsi ngenya ong lang kumni ni ka tin ju blek na bang ngenum klet ya kan ni tu nyebut na din jonga ong kumni ong bad ngat tip ru ong baro ong bad ngat tip ru baki ki baro kia trelem ya kaban penbah ya kita kiba i ju blei ya kita ken ya ki balak hot kad bakum kajing temu jong u kajing ai ka jo try Jesus Christ ka ji jo ble ku pa ji ba beneng ba ka Jesus lok ka jo men se mo khu kini baro lai kin long kat bat pi ki ko no ble man la ka singi man la ka por ba chi do bom ju kot amen but amen so ban pai